Khublai pi baro perlok kumnu pilong baro ngatrai pi don hakamet kabakoi kabakia kumta hal tu kane ka jing bakla kala jujia ya pi haba pi kwa ban recharge ya number jong pi dakaba bakla ka lecha number jong we part ubru nakate ka por phila sem jing e pat phila jing jar shisha kumnu kate ka recharge jong kala lecha ka we part ka number dakaba bakla pi I number ha por recharge kupta nai khuslai nan sabatai benia hakana ka video kumno phini yo biang ya kapisa ba phi recharge lada phi bakla ban recharge we part number kumta pelok pe jakana ka video hadu bandakut kalong kaba mentoy sibunnya phi kana akan ai hika ya phi kumno bani yo biang ya ka recharge jong phi lad phi recharge bakla ya we part number kana ka video kam de ka bathok perlok shini anga kana ka video kan ai sibun ki knowledge ya phi kumta claim dapan slim porshu tongan pan ep kumno bani yo biang ya ka buy recharge jong phi lad phi bakla ban recharge we part number bat ka we part ka banga kwa ban ya thu ya phi perlok lad phi la recharge da ka bakla ya we part number phin don kam ban le mardor hapo arkan talagum ta kanam tre kam haden bat lad phi claim hapo ka arkan ta phin sa yo biang ya kana ka buy recharge ha ka bank account jong phi hapo ka san la ne new sngi kumta polo ka menungkong pede ban le ya kana ka kam da ka le ha ka play store bat install ya ka my geo app nang ta click to ka search ka recharge history mo nang ta phila ban yo yang ne kana ka history jong ka recharge ka phi recharge bakla shaka we part ka number te pin yo ka detail jong ka recharge baro khoi hang ne nang ta pade phin le kumnu ban yo biang ya kana ka recharge ka phila recharge bakla shaka we part ka number phin le kumne ta ka pin bini abang ne cancel plan phi yo I click hang tu nang ta pade click ka tu ka recharge with wrong plan incorrect benefits te filam yo hang tu don kita option click ka tu option ka benengkong nang ta pade hang ne harum filam yo kana ka option choose and mode of refund te filam yo kana ka ba number kana ka option reversal in the original mode of payment kamun hang ne filam the reversal will be processed in 5 to 7 business day kamun hapo ka san le ne new sngi phin yo biang phin yo ya kana ka refund kabila kaba phila recharge bakla shaka we part ka number phin yo hapo ka san le ne new sngi nang ta pade pin click ha kana ka cancel plan phila pin yo hang ne plan cancel kamut ka plan kaba phila recharge bakla shaka we part ka number kala cancel hang ne te da ka basai phi yo yang ne nang te tang kam ne ken perlo ngatrai phile jeng mu sibun lang kana ka video sale da kana ka trick phin yo yang ya ka to ka recharge ka ba phila recharge bakla shaka we part ka number khubli sibun khubli sijar ngo phi baro